international agency kata kaba leh, kaba analyse ïa ka jingpyndonkam ïa ki skim. Ngi shim noh tang ki jylla kiba thaiñ shatei lam mihngi. La lap ba ki jylla kiba bamsap tam ha ka thaiñ shatei lam mihngi ki dei ka Nagaland, ka Mizoram bad ka Meghalaya. Ka Meghalaya ni ym dei tang ba shu kynnoh ma ngi, hynrei ka dei kaba la lap da ki international agency kiba leh ïa kane, ba analyse ïa ka rukom treikam ïa ki skim bad kumjuh ruh kaba peit ka jingpyndonkam ïa ka pisa. Te ngi sngew ba ka jingmih jong ka VPP ka dang pynlait ïa ngi. Kaba nyngkong ka long ban wanrah ïa ka jingshisha khadar kaba khuid, kaba ar, ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap bad kaba lai pat kaba ngi dei ban kynmaw baroh mo. Ki samla, ki longkmie, ki longkpa ki dei ban kynmaw ba ka VPP ka pynlait ïa ki briew kiba duk ban ïaleh election. Ym dei tang ban ïaleh election, dei ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi pyrkhat ba tang uba riewspah, u businessman, u engineer, u IAS bad kumta ter ter ki ban shakri ïa ki paidbah. Hynrei dei ki paidbah kiba duk ruh ki lah ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party namar ka pynlait ban ïaleh election khlem ka jingpynlut pisa. Mo, te ka daw ma nga nga ong ïa ki pa jong nga, i la khlad naduh nga dang dap 7 snem ka rta. Nga long khunswet, ngi leit bylla naduh ka por ba nga dang 7 snem. Nang im ha kato ka por ngi kit dewïong 9 tyngka shi sngi. Te hynrei ngam poi pyrkhat pat ba lyngba ka VPP nga ïoh ïa ka lad ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi namar ka pynlait ïa ki khunswet, ki khun rangli bad ïa ki briew. Kata ka dei kaba la pynlong ïa nga bad khamtam eh kumba ki mynne 30 snem nga la shakri kum lap te kaba nga ïohi ba dei ban leh ei na ka bynta jong ngi ki nongkyndong, jong ki longkmie, ki riew kynthei, ki khunswet, ki khun rangli, kiba don shibun ka skim ban ïarap ïa ki te. Te hynrei namar ba ka don kata ka jingtreikam kaba khuid na ki nongmihkhmat ka jong ngi, ka rukom sam skim kaba khuid, la ka long ka MLA skim, la ka long ka MP skim, la ka long ka MDC skim, kam don ka jingtreikam kaba khuid. Hynrei ka VPP ki la ïohi ha ka manifesto bad ki nongrim treikam jong ka ba uno uno MLA jong ka VPP u bym sam hok ïa ka skim ïa uta yn pynduh ïa ka. Kata ka dei ka nongrim kaba ki paidbah ki dei ban bishar, ki dei ban peit bha ha kine ki sngi kiba mynta. Bishar mama ka election MDC, kiba bun ki briew kiba kwah ban tang ban ïoh vote ki ong lada jop MDC ma nga, ngan wanrah stadium, ngan wanrah skul, ngan wanrah surok, ngan wanrah kumta ter ter. Ha ka MDC election ka dei ka election kaba peit ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew mo. Ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, kata ban buh ïa ka jinglong kyrpang jong ngi Khasi. Ka District Council kam don kino kino ki skim. Ki department ba peit skul ka dei ka state government. Ki department ban peit sport ka dei ka state government. Ki department ban shna surok ka dei ka state government. Ka District Council Shillong tang kata ka bor kaba la shna da ka Sixth Schedule ne da ka Constitution ne ban peit ban ïada ïa ka jinglong kyrpang jong ngi Khasi mo ki mynne. Te kam da don than kita ki skim. Da don uno u candidate ba wan sha shnong jong phi ba ong ngan sa wanrah surok, phi ban beh ïa uta u candidate. Mo shu thok ïa phi. Mo, ka District Council kam don, engineer kam don te ban shna surok. Ka shu ïarap da ki skim, kam dei ki skim, ki dei ki jingïarap kat kaba u MDC u ïoh na ka central government lyngba ka Finance Commission. Bad lyngba kata la ai sha ki MDC khyndiat khynsoit te u MDC katba lah i bor mo, katba plie ka lad lynti u ïarap ïa ki paidbah mo, la ka long ïa ki dorbar shnong, la ka long ïa ki seng kynthei, la ka long ïa ki sport club, seng kat kaba u ïoh na ka central government. Ki ïa sam lang ïa kata ka skim. Bad na ka liang jong nga ngi kwah ban kynsha hangne ba ka jingkular kaba ngan ai sha ki paidbah kam dei ba ngan wanrah kano kano ka development mo. Ngi kynsha ïa kata. Hynrei kano kano ka skim kaba nga ïoh lyngba jong ka central government, ngin pyndonkam hok ïa kata ka lad jingïarap. Ngin shakri hok ïa ki paidbah kat kaba ngi don, kat kaba ngi ïoh, ngin ai lut sha ki paidbah. I Bah Ardent u president jong ka VPP i la pyni ïa ka nuksa mo. I la long MLA naduh 2008 haduh ka snem, haduh kane ka snem kaba la dep 2024. Baroh ka skim kaba ïoh lyngba ka MLA skim i ai lut sha ki paidbah. Te lada i Bah Ardent uba long u president jong ngi, i Bah Brai uba long u MLA jong ngi, i la pyndonkam hok ïa ka skim ban sam sha ki paidbah, ma ngi lei ki barit baria mo. Ngi ban bud ïa ka nuksa jong ki bad kaei kaba ki lei lam, ngi ngin bud ïa ka nuksa jong ki. Bad ym dei tang ba ïalam ma ki ruh, kata ka dei ka jingkular ka jong nga, ka jingkular jong kine ki nongïalam bad te lang bad nga ba ngin kano kano ka lad jingïarap kaba ngi ïoh lyngba jong ka bor sorkar, lyngba ka District Council, kaba wan sha ngi ka District Council, ïa kata ngin pyndonkam hok.